Ublay lo pelong ye ke dono jengi ke jaka syong thai jong u. Ke ta ke ke bakraw ne bakraw. Uong haga kitab Isaya no man ripun riu thot no kong ong ke beneng golong ke jaka syong jonga ke khendo golong ke jaka yu ke jat jonga. Ke bakumno ke ye pin thao yenga ne ke bakumno ke ta ke jaka jong ke jing ja thai jonga. Pi ki jiu ha por man berim ki mut bau blay un syong thaj ha ka temple ka bala thao de ke khti riu. Ki jiu ki perkhat bau blay un syong thaj ha ka yeng bala thao de ke khti. Ka ba u Moses ubo ye ka blueprint, ubo ye ka plan bagi khoni Israel kin thao ye ka ta ka temple na ka banta jo. Bara ka jing ya lenti jong ki khoni Israel sau potli ki snem hari klau u Moses u ai ye ki khoni Israel ye ka dur jong ka temple. Bara ka por jing u la khot ye ka ba de ka tabernacle bat ka tabernacle ka ba bleu shong sa hang ta ba u Moses su thao ye ka ta ka yeng baru bleu ong men thao ya nda me poi nda pi poi she ka ta ka yeng jong she ka ri jong ka jing kular pin thao ye ka yeng na ka banta jinga kum kat kum ka ba me yo I ha ka jing yo I pao je me halor tao lo kum ta ban pan ko de ke khana ki kon jol ki poi hari kanan bat dagi spa snem kim yo ban te ye ka ta yeng na ban tao blay khadu khat wai poi usim David par usim David umut ban thao ta ka yeng nam tao trang re u yap no par u IT ye ka kam ho khon ju Salmon bar Salmon te ta ka temple bar hadin bo te ta ka temple baro ki jiu ki perkhat bo bleu ja thaj mata ha do ka yeng hapo ka do ka temple ka badon ha Jerusalem re bleu kelipat ye ki bri ong tharai pi tharai nga ja thaj ha ne pi tharai ka ngan shong ha ne yeng bla thar ti bri ha to ngam shum thau ne ke yeng ke ba ku do pin thau nga kum ta ba pal ko de khana por grang ya ke ya par bleu wat ye ke jeka ja thaj jong u wanu Jisu pe ye da ka temple bot ong pi penjot ye ne ka temple hadin lai singi ngan te pat ye ka hadin lai singi ngan te pat ye ka ong Jisu ba itu gi bru ki ong sa pun rusnem ngi dang te ye ne ka temple me pat me pen ye ka lai singi men te ye ka lai singi ngi nyop sa pun rusnem ngi te ye ne ka temple babol ko ong re u de kren Jepang ka temple ka bolong ka met jong kumta ka temple ka ba shisha ha ka ba bleu shong ka de ka met ubriu ubala mi pat na ke bayap bat uto briu bala mi pat na ke bayap ka to ga met ka kalalong ka temple ha ga bleu shong sa apitim em ka Bible ko ong hadin be Jisul mi pat te da ka temple hadin laisngi kamot hadin bala mi pat hadin lo yap hadin laisngi mi pat bat bleu panyeng da ka temple ka ba uhi uthau de de baru ja thai hau briu bala mi pat na ke bayap baru tang kata waru apostol Paul baru keren ni gini hagi station ong korin wong gumne hatu pintip baka met jompi kalong ka temple jo mensim khut ba bo bleu shong sa po jompi sangat mana tu pi Paul wan badong ka met jengi ka kalalong ka temple jo mensim ublei haga bo bleu shong sa baru ong bleu la keren pai gini na do testament beri mo ong kan sepoi ke pora ka bangangan ya je peden jeki ngalo bleu jeki ki kin long pai lang jonga ngan shong sa hapdeng jonki pa kular lepau bleu na do sedang bo bleu un sowan shong lang baru breu tim nem ke jeka shong thai jong ublei ke jeka ja thai jong blei ke dei hanga happy kata ke dei ke jeka ja thai ke ba bom jikut jong blei wat ye ke jeka ja thai baru shong thai ha ke yeng la thau do khti breu u shong thai ha ke yeng ke ba u hi u thau de de ke ba long ka met jongi ngi dei ke temple jong blei bat ngi dei ke jeka ha ba bleu shong sa kata ke dei ke ba ajing ja thai yang han kong
Bat menta pleng ati bau bleu don sejinga nga u bleu don lembat nga u shong sa hanga bat nga kelalong ke jaka ja thai jong blei kata ka ajing ja thai da shisha yinga haki wei pat kiniam pindah wat yu blei shelended kilo pindah hap tar ya gamet jo pi pindah hap le yini ke tai pindah hap le shibun jaj ki kamban pensob hayo blei ban poi sho tau blei reha ke jingai jongi akum ga bible jingi kristan u blei wan shongsa lembat ngi u shongsa lembat ngi naga gospel yonis kalau menukong khat sa ko kutil kin jado balo shongsa hapring jongi bang yo I ke borom jo ka borom jong ba khamar weno ka pa dap de jing ia ba jing shisha so ka jaka ka ba khadu ka bo blei wat wan ban shong gre hanga barapi ho oi ngam ong begitu gi ngapa ka ba kham kentang kare ga met jungi ban yi to ga ying mani ka bangi thau de khti ka ba kham kentang kare mangi ban yi to ka ying mani ka bangi ong ka jaka ba kentang ngam ong ba kam de ba kentang ho la pen kentang yi to ying mani ka bangi thau man la ki ying mani ngi pen kentang ki bat kilong da shisha jaka ba kentang herega ba kham kentang ye to ga yeng mane ba thau rakti kedai manga bat mapi ngilong ga jaka kentang ha ba bleu shongsa hallelujah